Southly ki Signboard ka Shnong Mynthong Jowai kentup artli hastan war bat artli hariat sasim bypass kila Riewshim Kabu ha ki brio ki pamla bantem ki plastoj dak rong yong bantap ya ki dak bala Thoh ha ki Signboard nalor bagi Thoh ru ki Ktien Khlem-Akor bala antat bakani kala jia ha kamiet jong ka arpo artarik ukula lengkot arja arpusan. Kini ki Southly ki Signboard kentup artli hastan war ki dei ki bala Thoh welcome to Shnong Mynthong bat ka wei ka ba Thoh no parking hakalat bandit quarter Deputy Commissioner ka West Jingthoh Hills District. Nang ta ki artli pat ki badan hariat sa sim bypass ka wei ka ba Thoh welcome to Shnong Mynthong hi bat ka wei pat ka Signboard ka ba Thoh jing mana ban khang persya ya ki jing bret nyot hakate ka jaka. Hakabay day bat kani nakalyang ka dorbar Shnong Mynthong kala Pyndam jur ya ki badon kti da ka baong ru baki brio ki bale ya kani ka kam kim dan show ka jing perkhat ni ka jing tip lam para brio bat imat ladap satang ka jaklia ha ka jing mot jing perkhat jongki haga jo kapor ki laang ba ka jing thmu hi kini ki brio kalong ban Punjab buram ya ka Shnong ka thau kham tam hakum kani kapor badon ka Meghalaya games ha jowai West Jingthoh Hills District. Kadorbar Shnong lingba ka FIR balabu ha Jowai Police Station hinne ka ski kala kerpat jor ya ki bor ka an ban thwet ya ki badon kti bat ban penchi tom ru ya ki bat ha ka jo ka por kala kerpat ru ya ki no ki bayo I ne ithu ya ki ni ki brio badon kti bakin pentip sha wahet Shnong Mynthong bat on bore ya ka kerteng ki baya thu. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai ya kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dor jing ki marbam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Kan nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya